ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka seng sang perthai khun new trap National Awakening Movement haga sautarik ubnai risau arjar arpuai kala penbenapai ba ban ai tiket yo ba Erson Marweng naga benta ban yakun syaga election siteng samoi na maurang keneng constituency kaban salong haga laipo tarik ubnai risau arjar arpuai haga jing ekran bat kilat pathai kubor u president jongka khnam uba Adalbert Nongrum ulayato ba naga benta ka mauplang constituency bat ka Rajabala constituency ka parti kadang wat kertong bat haga joko por ulaong ba sien ka parti kan sapen benano yaki kerteng jongki kertong nakini ki artli ki constituency sim ni ka kabu ni ka singi ban palat no pai ba duktit khantam kabor ni constituency we candidate banyale ka khanam ti ni ka poran pending sas bat ngan IT ka lama kum ko chini dan benta ka jongi ban pendesno pura ba ka khanam ba banong candidate jong ni ka by election hadin ba David Nongrum ba alit no aswa jongi serwa jong play bat ni ka election du kalong ba kan dei ko gi benta ka bangin ni kum ka khanam ni ban tarwa sya ka constituency bat nangit ska bai ba ru ken ailat ani kenti khanam ba ina ya ka ban pande ya ka jingthmu ka thong ka ba ni kum ka khanam nim ko atamon sujot tang election lagi da ko khamtam e na ka banta bane e nam ta ko mi ka future generation khamtam kala wei jong kilong dien wat ki patek ti khmat jong pilang kan pen deng nu sa ya tili kum ki dang ka ban pen scam i kum kortong ai reng hani ka by election jong ka khalai morganing constituency nadu ngatre ke mang salang nadu senam arjar ar te ngam supoi perkhat iru ngan poi sakne ka jingmo ti perkhat baong bangan nilai election are ke ka thong jong anu du mensha kalong ngan sakri be ki mo pardo prasnam khamtam nam ta ban kentiu ke yo kot kentiu ke mang salang ten re hakini ki arsenam shwa haka jing trei kam ko jonga ki bun ma ki perlok jonga gede ki ba ki nong ai men sim kam ka bangang trei ti ki ong bali pim sim no igni ka kerdan ka ba mo kani kerdan ka ba khamaneng ma pla sakri ga ni posnam mi ka imlang salang bali pim sim mi gni ka we ba kerdan ka ba yele no ke election kamo pindiyo e ka bor nang la ban sakri khamba su ya ka jai gun rio ti halor ta nong rem ngam sim la ong ho ye em ru reng la pen sang nong rem hai ka ta bat hadian kata how news nem arjar arpo ting la sim no ka rai ro jing slok hayeng sem jing slok mo ye mei pa ye lok te bat ka tu kan ni parlok jong lagi bejudan ka khalai mor kunai constituency te makir ki ai men sim ki ang mang la dei hi ban mish khma namar ba ki kam jong phi menta kila mo kila bun ba kila tre te kermen makani ke jing ya jong phi sakmat hakani ka jing sim ya phi kani ka we pat ka kerdan kan long pat ka jing nong ko khambun su su ke mlang salang ti ha ka bai dei pat ka jing jiet jong ai kani ka khnam phi ha ba mi pe ba ya ka mo ya ka urkom sensyar khadar ni la yo ek sensyar in congress nilai i kergom sensyar jong ka tingilai i ba phi ka congress hadu mentak long ni i ba bun nakaliang jong ki bun ki banang basta henry hato ki bat mai kata kanong rem mo kom nang mentaban kentiu ki mlang salang ki banang basta ki bun ma kaliang kongres bun hiru ki kran ha por ba don assembly ni ngatai long mo ngaju sngo ba ki bun ki ong ba nakaliang kongres ki bun ma kita ki brio ki ba nang di basta henry la ki dei sisa kita ki banang basta ki badon sya ya kata ka jingket kli na bata lengkor jong ka jai ben rio ti balai kan bun na ki an pat ki ba ha por kongres ki penmi ki an ki perlong an ki kam ki jam ki ba ngium ka jai ben rio ni mat ke jing e ka bening kong ha ba pi pe ka ni ka an ka ba khang ya ki ni ki dawai johor gini ginong rap mono ba khang tu dei ha ka nyu tarik banai ba ar arjar khat saw ki khang ya tu dawai
Ten ria tu kila perkat jengain bar ke jingkang jong tu kedawai mentah kinong rep ki mat ke jing kabaar haka snem arjar kan rio ki implement ni tu triple MCR lani ka Megalia Minor Minerals Rules concession rules arjar kan rio hato kila perkat jengain ba lengba ka implement ya tu ka an hato kata ka rukom ti mo ya ki mar pokndo hato ka de nom ta ban pen bahaya ka Mariang ni hato ka de nom ta ban pen bahaya ni ban pengkiu shu expak po ti kan ni jing kali banga bu mo baki ong ibanang basta ta mo ki di ban perkar rukanya ke imlang salang ti ka ba apa da bang pe ya ni ke NPP mo yung ke sarkar ka ba senchar menta apa kilai ki kiu ba ka ni ke election blada balai ba ka jing kular yung ki kalong ban pen bah ya ke ba ka sarkar ka ba penya da ka seng kongres kilale bakla haja ka bikin rectify ya ki problem sani mo ban pen bah su ya ke igno ban pen kelana ya kata ka mo kita ki jing bakla ki ba ka sarkar kongres kelale ndai matangi ipen ban ba kana pen bah su pen ban ya ki ya ke ba ka sarkar kongres kelale bakla ki pen bakla su mentah ni ka sarkar tada ki ba mentah ki du ba ke jing sania agane ka sarkar ti ha wingi pe ni ka sarkar mentah aja ka ba mo bakan pet ya kimi ki jing shon jong ki bakum ki ba ngimat henry kam phai khmat chata te kam pet ihru kita ki ka ba susi kalong ba mata bengi phai sini ki seng rulum ki badon hapo kan ki sarkar maki ki don ni kata ka bor ka ba klantam mo kam tam PDF mo ki badon bayo ya ka benta balong kung ki menteri sarkar ki PDF HSPDP ka UDP ki balong ki wei na ki kini kila ban pelong ya kanu ke jing thang ke jong ki Henry maki kim tre ban le kata nomor balai ki de ki beri ki batep da filek ya kran ki bakitep lo de ke jing kwa kinang lut ban le ke Henry ki nut ban mo ban ai kata ke jing syakri ke bahatam ki benut pelat ek suki ki benut pelat dia kata ki ikhtiar ban dadat ni mo dengi syakri bahaya upai ba ni benut pat ya kene ki suki ke pangisyong tidak kata kata jing not jung ki kamdan akan ma bai ong badeng selai sini ngah ba ko aban long no yalam hidi ban long ubri ubatib ubanang bad ubanut kata ki lai tli ki mat ke bakong santam ki banga ngai la dia ngabu mentah ke jing em la jong balada nga kwa ban long sisa kum ta no yalam nga habu di ni glenti mdai tang mon su ong tang ba pitip pinang rip penon kam di be glenti pa te takadaw nga simi glenti pa nanta ba nga pe ya knam ka don kanong rem ka baskem namong ba kade ke parti ke dan nong rem baskem re nga pe uta nong yalam jong parti bare dal ba di la pen isya kata kalenti ba men ki ben ki ong bare maruin le yu te balai pat menta pat ke kiu kerdan hadu ani badai le bare sepo konstitusi sepo mor kena ngila le la kanu posin ngila le rekat sebang ngila ni kata ka jing sngo jung ki brio jing sngo jung ki bangi don kam de bun pongut kum ki baret kum niu samlarang ba kum niu pa ni yang kesem badan jikit klik nam ta ji brio ka jai brio ka angnut bangin don sibun kum gini ki jai brio tita ka daw nga sa jiet ya ka khnam kan long kum kani ka mo kani ka lentia jonga kani election menta bangan ni kon ka khnam ka nomor balai ka jing pen ilenti jong badat ka long ba udai sha brio batip ubanang bad bonut namar ngalai ki kam ki ba mo ila pensyai assembly berok yero inang kumno ban keren akanur kom ban mo ban penyadai ki brio hang balai pat banut ngakan mau ba tu kenti ba isacrifice la dia nam ta ka VAB imtip syu ila dia wat ban ong ba hayeng ru ila ong bakat ka bajia nam ta kalau be jong ben rio atau dan mo melih dum ta bala ban le gini dan mo ginong mikmat belanut ban syu mini ka rai ka jing em joki takada bunang i habangi syem ya kanu karai kanu parti ngilit pet hato pila banai nga kanu ndi boong bahadu kanu kata kanu rim jong parti ka klan bang dalik rung hato ko parti ki pat ba kinong hooi pijit ya kalenti ke badai bat ke badan ya kanu rim ka basisya ti halor kini kanu rim takada ang sajit ya ka kanam mangan ya le nakani laimor kene konstituensi